की खबर का बातें से टीवी का umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, now. See you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Kini ki mo pek kini kidong hado khar arngut Hading ngejeng yu abad ka KSU langkin ma area unit yagi khar bangla gibla rungtu shapo India gibtmuru ban buhai shnong sendan ka KSU Southwest Khazi Hills district mentaka sengi kali banyak kendu yu DC jeng district ba barnari maulong menyekar halo kini kaman yang dikin hun jong KSU Southwest Khazi Hills district lailam hi du president Usamla Forward man nongram norokiwe pat kinong yalam Habakran bat kelar pasai kubor di meladap banyak kendu yu DC Usamla Forward ul makani kamdesyu kesin meningkong penyakran relabun siang gala persyang penyakran ya kani kamat kejingwan rungtu jeng khar Bangladesh ke paman kapor liba kejing don jeng gibriu nakatehi kethan kibayarap ban penrungtu ke bagishim da kapisa Kesan KSU lakin tu ya UDC bu unyekran ya ki BSF bagi dia penlet jumon ban para hai ki benta jeng kaput raman la ban yada inyuan kiu kertap jeng gibriu ki banabar Hadin ba menem step nakaleng jong ki dukhat ki jongi napo jong ki isu lang kan mai relet klayo ban bat ya kumba khat armut ki khar Bangladeshi ki ba layo jing tep kat kum baju tu ki kalang bagi wan napo Sanamgan district jong ka Bangladesh te bagi wan rong tu apo India ha ka ba ka jingwan ka jong ki ru long ka pau sai bi thik kumba ki mot ban wan buhai snong hai kantam hapo katu ki than hi brokoi namar nak tu ginong wan rong tu long ba amde tang sanrang ki bawan ragi don long kumi ki don kolong na katu arngot te menem step nak leng ki su ki obat ban dak le obat kumot ba ki IT bod kan ba kin le badong kam te aden kata pat long ba aden katu ka jingja menem step bat ka jingja ka bana kapor jong ka jingwar rong tu jong ni khar Bangladesh lang ba ki than border ng Southwest District kala penlong bang ngi session mentaksi bangin wan banekran ya udipti commissioner jeng Southwest District ban penso bang habede berkani ke isu kaban kong kalong banakleng jungi kabang lakran ngi soban peram juri ki BSF ngi soban peram juri ki BSF namar hajing syak mut ba ki BSF ki dai ki bah khmat ban pek ya uput usam ne ya kathan kaput hapo jong ka ya kari India berkari Bangladesh tengi tip hiru bau BSF udon gitu kithan nadu kithan bakli nadu kithan nane na po go makat berkum tertar hari ka basusi pat kalong ba nakapor kalong ba kini kibre mendabar kilat ban roto po India bat ka ai ka bakam sngo lengo susu kalong ba kai bangilap ke jile BSF kalong new BSF kalong ba hajaka bun pej perman ya kan than bordar ban pej ya khar Bangladesh ban khangla de khar Bangladesh kin rung khar India kum menne hare u ki le pat ban kiu sakini ki surok ki bade kisnong khasi ban panthut kala ya ki trasnong ti kana kalong kai ka ba nakaleng jungi kumasang ni kwa bu jing kali ba kita ki spy BSF kalong kai ka kamera mski hatu ka kamera mski kalong ban cek ban penuit ban haras ya kita senong ne ban ker banda na kani jingwan rong tu jing ki khar Bangladesh hapo jong kari India lengba ki kaput jong Southwest District te habede bakani lakran bisi ngikran ka basai ba nakaleng ki border district kide ban kran ki BSF ba kide ban concentrate haki 0 point lane hak tu ki thang kaput re ba kimdai pat ban keu sakini ki sejrong kide ban concentrate so hakini thang kaput khnang ban la baneda ya ka jiwru kertlap jong gibre menabar napo Bangladesh kabar pat kaba nakale jungi kasang la pan snow so borse kalong ba klam da thau klam da khen udai nakanyam ayu udai Hindu udai Muslim hare kasang hi kanorim kasang kalong ba ukhar Bangladesh usa ukhar Bangladesh but
ya khar Bangladesh compare uday niam uday Hindu Muslim uday Kristen kum ta ter hari nakleng juki bor strict bat ki besaf ki dem pitkna ba ki ban bat ndak ki bat kolong ba ki ban penpai ba je ba kum kini breu le ban le ba dong kam mar kum bolong menta kolong ba ni ba kadon ka jing lajlan kam ta mu haki kaput ni hoj kadon katukan ni fencing po hang thi ba kadon BSF balango kolong ba wala ki BSF don go makat don bakli re kar Bangladesh ki kiu hi na ki tu jaka ba ki don ki outpost jing BSF te kata ka de ka wai ka balai ka ba nakaleng jungi ngilakran kolong ba namar ngiyok jingtep bahapo Southwest Sil Shrek kemud ba kidon kita dalal ki ba yale ban penrung tu ya kini ki khar Bangladeshi sapo India kata kade ke jing sisa ba ki bubun ki dalal ki yale ban penrung tu khar Bangladeshi sa India te nakale jungi basang ni lakan tu UDC ba lakno kolong ba bat ke baude ban direct ya ka tranat pulit ru jong ka district ba ki de ban pej banyak bat omtei ba ban kem tu khar Bangla re ban kem ru ya kita ki bro ki balong ki dalal ki basim pisan khar Bangladesh ban penrung har India bat nakaleng jungi masang ru habede ba kini ki bro bisa ban mahanjor ba ladang ngilap ya ke bakum gini nomor kumba ong mene ba sutu kai ke bajam mene hapo nonglam kolong ba kini rekhar nak lawan rung ne ha ka jala ka jungi sa katu ka than lada kali ong kil lada pha ba kile phano ana kim tipsu takalti kani kapan i bakidon ken jadalal ki bonelam ban poi ki se itu ka jaka re snubok kolong ba habal abad dukat kasang kilap satang ini kabalisi bakim lamsu kita bakum kita ke dalal tenak lanjungi kentu border strike bakin le berangkam bude kin dalal ba ki ba jumlin ban penrung tu ban simstan ka Bangladesh ban rong ha po jong kari India te ka bakhadu ka ban nakaleng ni kran kolong ba bante la kam habide berkani ke jongorong kertlap jong kibru manabar nap kantam napo Bangladesh kolong ba kadon kam biya ka jing selok lang jadi selok lang kolong ba ngilakan tu district bagi de ban khot ka join meeting ha ka ba ha ka join meeting kolong ba ini ba de ban khot lang ni BSF de ban khot ya ki ne lam snong bar kum ta ter khnang bikin yo ban thir ban tai khnang ban yo ban penpau ban kran ke jing sha ban wanra ta kalap kelanti ki babyang lani kikan ban thau kelat penting babyang ban pentingna banani smart kanam dansu ka jorong tu jong khar Bangladesh apo jong ka ri jungi lamba ka Southwest Sil Shrek ban naklang ju disi ai aga ji kudu ni kolong ba naklang disi blem kubur hi ba kadon ka jong persang rotu jong ki khar Bangladesh leng ba thang kapur jong ka Southwest Sil Shrek kubur hi bakadon ke bakum kata bat hakajuk kupor par ular ban simkhya kimat kiba nging lakran bat khamtam nakla ur ai ka assurance ba un khot ya ki BSF un khot ya ki nelam snong yo than kaput khnang bang yo banes kin yo banes loklang ban kran kumnu ban te lakam ya kati ka dong kathan ya kati ka dong kathan na ka jingwan rum ji ka Bangladesh ka jingwan rum katlat jong ini ki khar Bangladesh ka jingwan ki Bangladesh hoj na kapor na kleng ki isu ni ji kendu ya ki border strike hare kambut pat ba ong isi kendu ban ni song kya thai no laneng ni song no hare ka kabum re kai bang ile kolong ba na lor bang ikan snow ki border strike ya kata ke isu ta kamat gumurung khar Bangladesh ni kenturu ya ki units ki jungi circle jungi bodon thai kapur bakin le elaka banta ban pej ban long ki ban pej ngor ban kem ban bat la don kita khar Bangladesh ki ban kiu po jong kani ka jaka ka jungi